Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u antorni. Kubleye pi baro kini gilong ki khubor bamda kasni. Ka office jong superintendent of police East Castle Shillong kalapin te pat ba bagindon ki jingpin khak khang ya kalet kawan ha Umshyrpi bridge ha kapor min miet namar ka jingtei ka brang ya shakhmat ha ka benta. Ki kali kin omla banya lingba ka ka jingkieng nadu ka khat artri ka khat santri ujiliu ar hajar arpsan manna kasni nadu shpho baji min miet hadu san baji min stem. Lapin bedru da kilanti pin kunria kumne harum. Ki kali ki bawan na opo Shillong sha MES point lingba Umshyrpi bridge kin ha banet sha 5 mile bat pin kunria sha pom lakrai Laitkor madan riting lat umkhra. Ki kali ki bawan na lum jingtrei la ne na old chera banet sha opo Shillong kin ha ban pin kunria lingba ka lat umkhra madan riting Laitkor pom lakrai 5 mile. Ki bor pulit ki pentem baki kali ki badan benta ha ki kam kerki kin sha Iaid bat on pin biang ru ya ka jingyara ban pin sup ya ka let kawan jongki ka jingkhang namar badang Iaid ya ka jingtrei kam ya ka surok bat jingkieng Umshyrpi. Come through. ले जाओ और बंद कर